ki khubor ka bate si TV ka umdi bas nyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. I wanna make up right now, see you whining, grinding, all on the floor like that. Ngi hang ni ngiwan na Shillong College na khasi department. Kum ki Samla Pule te ni don kam mai kata ka Jingkyrshan na ki para bai Samla Pule long bangin yawan lang ban yo ban support lang kini ki leader nani kinong yalam na Nehu bat ngi don kam ru ban yami teli lang khnang ba ngin la ken ban yo khet yo ta uso mo ladang ngi meteli kum ki Samla Pule nginum la ken ban yo ya kata ka Jingjom Henry kum ki khna Samla Pule bangi wan hang ni kapor ka bang ta ban Jingkyrshan nai ka Nehu khna bangi yo ban dawai ye kini ki kam lane ban penbet kini ki kam ki badang sa mo ni kwa ken kata ka Jing penbet ni kerpat ka sarkar ru bakan le ai mo halor kan ni kaphang wat ngi khna Pule ha ka umdum kum ni kwa ai kata ka Jing penbet mo ni kwa ai ka Jingshai ni dawa ya ka hok na marba ni kum ki khna Pule ngim don hok ken ban safa ka ni ken longi don kam ken kata ka Jing penshai lada long kum nuru ya ka jubab hingi de pen yo mo suong no ikini kilong he mo ki bade ban khmi ya kan ni ka Pule kaputhi kidai ken kidai ban long kita ki aspek ki ban pen inuk sa ban mi syakmat lang kumaki mo omde bakin susong tang baki de kilong he bakin susong hayeng kin susong klikti ban pai haki news channel hindrai long makir kidai ban mi ken ban trai ban le na ban tajungi ki Samla Pule omdai tang hakapor election bakin suya hala kin suya pertala ni kin ai kita ki Jingkyrshan bangin le na ban ta ki Samla Pule ngin keran ngin ra ngin sei ngin longum ta ngin kentiu ki Samla Pule lane ka jela mo omdai tang ki Samla Pule handai ngin kentiu ka jela handai dapoi pat hakum kan ni ka kem kim la ti ban kirandian long kisupet ya ngi kena Pule ki hun ban safa mangi kena Pule kan ti la karpat iki menteri ki badai pet ik Pule puthi ngobha ken ban la halor kan ni ka phang omdai ban susong klikti hayeng mo phi kir menteri ki badai ban pet ik Pule puthi ru le halor kan ni ka kam